Jong utrai Kajingarab yang mego Chris. ko himmen ko para payit ha utrai Jesus Christ. Ha kini gisni ngidang yusngo bon gi jingjia shapang ke jingsha lepen ki kristan om tang ha ka ri jongi henry ha ka ri habar yusngo shapang ki kristan ki basha lepen ha Nigeria ha Madagascar but kive ki jaka khabardon bon kristan but bon ki kristan ha ka jilla jongi ha ka ri jongi ngidon ha padenge jingsha lepe ngiyusno shapang ki kubor jong ka jimpen jot ya ka yimane ngiyus ni ihi hala ki jongi kemat but bon ki jaka kilap ki brio ki ba persha ya ki kristan ki ba persha ya ujisu ki penjot ya ki dur uble but lese ya ki statue balabu hakim mane but ki penjot na dong shadong but yusnoro shapang ke jimpenia ya ki kristan namar ki pla ya ke jinge hawu kris ha ke jimpule naka shiti jongo Paulus bakoi she Corinth yusno u Paulus bakoi hi ubatai hangi shapanga jingsha leben kabaule yakendo haka jingim shime jom ula stang banom ulong ubang et hawu kris ulong uba id yawu kris badadu ka por ula id yawu kris shimla kenran ding wat hakama babon jai ki jinge kabaule yakendo kumbasan sin kiju kila simba iyawu kumba laipo kindais sin 3 bad ula don bon ki jinge kadba ula batai hanne but don ro laisin la tungan iyawu daudi don giva kawan mau iyawu bad ule yakanduru haga jingle yala pik teno trai bon ki jinge haga duriyaw ba nak brio ki ba isi awu nak ti jongi jendil bad shimla do jinkar me hakamat ka jingsha leben u Paulus bakoi u yang pernai ban hikai yangi lada uji so udon haga jingim jongi ha lada uji uble udon haga liang jongi nginom don kam ban ting nginom don kam ban do jinkar men nama ka jingsha leben kam de ka jingkut jong ka jingim kristan jongi ka jingsha leben kalom ka jingai lad ban penjara ya ka jingai jongi but ni tipru ya ka jinglong jongi kristan hagis pas nem bening kong ba ar ban ai kumno ya ka jingai kristan ka jingai du kris kala roy hagi jingim jongi brio what ya ki apostol kila penia kila yap mater naga benda ukris henry ka jinge how kris kam shimla kul kibriya ke ba persyang ban pindo ya ka jingi jongi how kris kim shimla la ban satya ban pindo penban ya ki to ki ba ki tinongsha leben ya ki kristan ki kalalong kaddo ya ki kristan penban kila kalalong kinomport ladang ni pule ya ka history jonga jengim kristan ngilaban yo I hakano ka jaka baladon ka jingsha leben handa ka jinge kristan kala roy shimnuksa ha orisa ladang ni pet ya ka census jonga regioni ka jaka kaba ki jinge kristan ke roy ta minda kade ha orisa namar kisnam jongi mater kala penroy penban ya ka jinge hanto
Bad haba buon ki ba isi ya ki Kristan, ki ba isi ya Ukris, ki perkap, lada kilaban penjot, bad peniap ya ki Kristan, ka jingge Kristan kandu kandam haka pertai. Henry omde kumba perkat maki, kalau mar kompong. Lada uno ubrio, kano kabrio, kakta keti halor ki Kristan, namar ki nged ha Ukris, namar ki id ya Ukris, kata kan long ka jing stang jong ka jing roy Kristan haka pertai. Kade haka hade lada omdon kano ka jing sha leben ka jing nged kam roy. Henry lada don ka jing place nam, but ka jing me jing penya ki Kristan ngiyo i ka niam Kristan ka jing nged Kristan ka roy stet hagi dagi jaka. Lese yakabang idang yusno na kerlang haga rijongi kalaballong ka dakashin baka jingstang jong ka jingroy Kristan haga ri nama don bon giba isi ya ki Kristan but katkum ka history ni oi kiba isi ya ki Kristan ki kerlalong kinong bodu Kris kiba yesherhem ya ki Kristan shimnuksa o Paulus bakoi ulalong ba isi ya ki Kristan ulalong uba isi ya Ukris, ulalong uba lebene ki Kristan, Henry maushimet ukalalong unambud jong Ukris, ba lemba jong ya ka jingit kalaroy. Kane kalong kanuksa kabangilaban yo i naka Bible, kabangilaban yo i saudong jongi, ka jingsha lebein kamde ka por bangido jingkermen. Habang yusno ya ka kubor jong ka jing shalabain ngideban long kam shirhem ha ka jinged ngideban kam duwai shirhem nagabenda ka jinged ngideban duwai kershan ya ke badan ha padeng ka jing shalabain knamba kindup long ki basaki ya Ukris lemba ka jing saki ki briu ki bam dot jingid Ukris kin kalalong ki ba i jong Ukris ya ginong shun kin kerlalong ba i jong Ukris kane kalong ka history jong ka jingsha lebein ya ki Kristan lada unod ban ta ya ki Kristan uha ben siu da ka dor ka barem namar uha ben ino ya ka jimbishni jimbeta ba ka jingisi ka ba udon ha Ukris pinban ukerlalong unombur jong Ukris kane kalong ka bor tre kam jong Ukris namar ya ke leben ya ki Kristan kim leben ya ki Kristan penban ki leben ya Ukris lada ki leben ya Ukris ka jinget kan roy ngitip ki ju haba ki leben ya ujisu da ka ba perkat lada ki laban peniap ya Ukris ka jinget kan kut ba ka jing nongbud kin sange ban bud Ukris penban ya ka jingiap jong Ukris ka kerlalong ka dakashin pa ka jingstam jong ka jingbete jingit ha ka parte barokaway ya ka jingiap jong Jesus Christ kalong ka jingay lad pa ka jimpli lad ya ka parte barokaway ban kerlalong kinombur jong kung shinuksa ya ka ri rom ya ka hima rom kalalong ka hima kabalale ben palat yaki nong bujong Ukris Henry minda kahima rom kalalong kari kabayata tinge yaki Kristan satala ka parte kalalong ka talong kapaprendu jong ka jinge nakabenda jongi kane kalong ka jing shisha ko himmen ko para lada minda niyo ma dia ka jing shaleben hakari India na kerleng lese ha Manipur kane kalong ka jing stang jong ka jing roy jinge lese ha ka Manipur ya ke leben ya ke Kristan minda kin kerlalong kin ino yaki white lamb kin ino ya ke suloy kin ino ya ke ding baki pendon kamban tangon ya ke Kristan baki stang bando ya ke dimbana kan sepoi kapor kin stang bando ya ke dimbana kano ke jaka kibriyo kila rasuloy namar ki isi ya ki Kristan minta kira dimbana penban kane kalong ka
kana kane kalong ka jingmaya jonga jinget ha Kristan ka jing sha le bain kalong ka lad ban roy bat pen roy ya ka jinget nama u Jesu ulakwa ban kata ya ka donut kemensiam jongi baman da ka ba kring ya ki sha kane ka jingit tongin duai ko himmen ko para kadbang yusno ya ka kubot jonga jing sha le bain baga jing shai jongo Chris kan stamban teng shai haki donut jongi bas le bain ya ki Kristan namar ngilong ginombo jongo Chris yusno na ka gospel ya kane ngingla man shakri armut ki kenran lada ka kama jongi kam teng shine shu baro ka met ka pa jongi ro kan sa ha ka jingdom Henry ya ka jing shai kastam ban rung hapo jongi wan hapadeng babon jai ki jinge ha ka ma jongi ngin karla long ki ba teng shai ki Kristan ki de ban long ki ba parnai ni ki Kristan ni de ban ra shushu ya ka jing shai ha ka porte ha ki jakka badon ga jingdom lemba ka jingdowai nginam pen parnai shushu ya ka donut ya ka mensiam jongi brio da ka jingdowai to lombat koloi bandem ha ka matutrai kadbangis yusno ya ki kubor jonga jing shale ben tongil lombat koloi bandem ha ka matutrai ben yesai na ravinda jongi ni yusno ha ki kam jongi apostol haba ki brio ya ki bangisi ya ki apostol ki set patoke ki kamdam ya u Petrus ba ki baid ringe ki dam duai shirhem nagavinda jongo Petrus ba ka jing duai jongi kala seiso haba kalam mi ya u jumai haka patok ba pelai suk ya u Petrus da ka jing rap jongo angel haba katshaba gadon ka jing duai nagavinda ki bashale ben handa ki mi ye ki jumai jongo bale but ki jumai jongo bale ka penkala ya ka jimpar kha jonge brio bad ka boru trai kan pelai luit suk ya ki brio badon hapadenge jing shale ben nagavinda ka jinge tongi long ki bayo mensiam lemba ke kubor kaba wan na ka Bible na ka tino try katcha badon ka jing shala leben handa ka jinget Kristan kala roy ay ka jinget Kristan kanang roy shushu hapadeng jongi wat ya ka jinget try kanang rum but siap haka dono jongi brio ke ba isi ya u Chris ke ba isi ya ki Kristan namar nginget ha u Chris ngilong ginombo jongo Chris ko nombo jongo Chris duai nagavinda baro ki himmen ki para jongi ki bala shale bein kerleng ka jaka ai bakane kalongka jimpende mai sashasin banlong ki Kristan ki bajanai ki bakoi bad ngitip hagis pas nem baning komba ar ka jinge Kristan kala roy ombe na marbangi don bun ki imane henre ya ka jingatali mensiam kila yattali hakawe ka jimmot kawe ka mensiam banya duai bad ka jinge kala roy step minda tongin duai kabang yusno ya ka kubor janga jimpen chot ya ki mane nimde ban do jingarmen lese utrayu Jesu ukwa ban yalam yangi shakata kisnem baning kong ba ar ha ka ba Kristan kila don kawe ka mensiam kawe ka jimmot ban yattalilang lese kane kalonga jingkot banyat lilang kana maru Chris u Jesu in karko yang ibaro unang ai boring ibaro balong scam haka jinge Jesu be it karko kardo yang ni pensle yang ni bangin lang ke bayat lilang haka we ka jimmot kawe ka mensiam ban pen roy yang kenam ka buram jame shaki himmen ke para kibam pat pediang ke me hado minda haka jingim jonki enya ro ya utrai Jesus Christ to not lie, to not amen. Ko himen ko para tongin pla ya ka jinge jongi lemba ka jim pla ya ka jinge bangin nampa ya ka kubor jong ka jinge aki himen ki para badon hapadeng ka jing shale be ngange ha ublei upa badon bor barro undang tau ka beneng pat ka kendau bad hau Jesus Christ ukun pa marwe jongu utrai jongi
ya ubala po na mensiam bakui ya ubala kana ka Maria tisuti ubala shale ben po Pontius Pilatus la sana panayahu ula ya latapyahu ula hyasha kibaya hagasni kabalai ula mi pat na kibaya ula kiyo shabani usham shakamon ublay upa badon bor baro nanda unwan pat ban bishari kibayim bar kibaya ngangit au mensiam bakui haka balang Catholic bakui haka jinya siloki rikoi haka jimma ikipo haka jimmi pakado badaka jingim bam chikut amen Lais pa andriu pundriu. Iai nguya me ko try long tau na mar ka jing spoon ka jong me ila yo pu ban sa kan mau ka da jong ka ngu jong ka de ya me tu pia Islam Jami to ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jampi kallang ka papriang pun hau blai upa badon bor baro to try piding jikina yakti jompi naga pataga jiro ko purom keteng juu kecimunta yangi pada kabalang bakoi jemu baro away ko blai meiuba hakini ki jingterwa ki ba ngila wandra menda mepsa daga jimba bad me pentimai daga sakrament ya ke jingdon kam ki ba ar sarta janga jai pentriu to ai ni karpan ba ke jingsa khaba ki ai kan yai don naga venda jongi la hakamet ne kamensiam da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat pim rengkat bat piru to ken diu ya lang ki donut ikan tiu ya ki shau to inai ngu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat kadai dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa bakui ko blei badon bo bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi pinban ka jing snongo jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kimpenyar eye ya ka jing krao jame henry ki arap yangi naga benda ka jim penim lemba utrai jangi o Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kin hon ruai jangi angel ni arap yame bat ni penbana da ka jing kamen Hosanna, Hosanna, Torwang Glacier Drum, Hosanna, you pray to know, and Yarrow, you are one, our God, take no try, Peng Purtay Sawada Gaburum Jome. Hosanna, Hosanna, Torah, you place your throne. Hosanna, you pray to know. to himen ko para to gin duai naga binda ka jing roi jang ka jim pensle halor ba aro ki kristan satala ka parthe banginduk bakinduk don ka jim pensle ukris halo jangi bakinduk im ukris ha ka jingim jangi wadha kamat abun ki jinge
baka jingit kan roy kerleng pad hapo ka ri India jungi iduai naga benda kan naga jimpen slay bangin dup la ban duai shirhem kershan shirhem ya ki himmen ki para badang hapade ki jing shale be da shisha melom bakoi kotrai katamei jong ka jing koi barong namar ka tangi kar padia me topen koi pengan tamya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha yau men siem jame kum ka je halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka modsnova ula pedian yaga jingsha shitom ula shim ya upu bada ka bai nguyame ula kedia yavu badula ai halage sendran upom tur shim batto bam nakane pi baro namar kane kalom ka medjana ya ka bayanaiti naka benta jumpi Haka juru karu kamenda lalaya bang ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka hala ke senran uong to shimbat dina ka ne bhi baro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jik ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ap ye ki pop to leya ka ne ban kan mau yanga Kasnam bakardor jango Christ tapen kuit yagi tapen kuit yakamen siam hadim pen kuit tapen koi pen kia yangi yada yangi na upaman kajim maya jong kajinget kata sin bagi pamdune namar kata ngi ki papen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim ba ya ka kuri janga jimpenim ngi dai ngwai dem namar melanyu yangi ki babit banya hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas nge varit ngi karpadi me bangi ki bayo binda hakam met ba ka snam ukris ngilong ki bela penya tele ka vai da omen siem ba koi Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parthe bato penjanaya ka haga jingit rengkat bado Francis upapa koi jangi ubilbat marwain ubishab jangi bat bahar ki lingdo bat ki riniam token mau lem roya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bala yoti ada ka bakarmen ya ka jimmi pa badia bahar ki bala klat no haga jingi sne jamme topdianya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barongi karpadia me barengkat bat kamaria teisoti bakoi ka kami jongo pale u joso bakodo korem janga ki apostol bakoi to Francis disease bakoi pat baro ki rikoi ki bala pensno baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bindale maga jingim bam chik pat bangin ya ro pat pendon burom ya me da ukon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kallo hame ublayu pa badan bor haga jingelong kawe jungmen siem bakoi barro kaburom bak jingero junom la junom amen ko himen ko para to induwai
naga benda baro kijing ron kam juni bau trai ben karku kardo yangi kamdam nginang yai beteng beduai naga benda ke Manipur ba bau ki kristan hangdo kilong ki shirhem ba kilong ki yaine ba kinom do jingkarmen akama ke jing shade be kopa jengim ba habeni kalong ka bakoi ka teng jumi kanwan ka himajo kalong ka mon jumi ha kindo kumba habeni to ai yang imin ha ka jimbang jumi ka bahala kasmi ba to ma yang ye ka rengkang jumi kumbang iru ni ma ye ka dales niu ye ba dua dialam yang is ka jimpen shoy henrei to pelai yang na ka basini to pelai yang ni karpat ko trai na ka jing sini barro hage jings buon jamme toy jings suk jing sign hage sni jangi kramba daga jingera ke jingis ne jamme ngilai baro bona ka pop bangin yo jinga dana ke jing jin jar barro kadbang idang ap ke melen dia ke jingker men bakoi bat ke jingwan pa jongonom penim jangi o jesu christ namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka burom junom la junom kotrai jesu christ meyo bala ong hake apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme badha ka jings born jamme toy ha ka ya ka jingsuk ba ka jinge tale ka we ka kum ga mon jamme mame ubaim bado basensha junom la junom amen ka jingsuk trai kandon barabo renka bat pim rengkat bat piru dap ta ka jinge do trai tong ini ai market hakami ukon lambro janga balai hakami bakit naga pop janga prate suketo ke bala kosha ga jingka wai janga ukon lambro ko kenran no wa sa ko manro ko ga yeng junga andre su ang tang ka king ka sing junga ka sakya di kamet paras nam janga kris country na sha ka jing ban chika
ya ro ya me ki pendon ram ya me namar ka jingi spur jame ko jisu be e melap sa yangi takam met patas nam jame padmela karku kardo yangi karku kardo ko jisu ya mar ki ko ki bashibata agane ka mas bakoi kaba ki trang ya me kaba ki pediang ya me aga communion pensiem aba kinang yo ya ga bom bajanai halo jangi ai ki bapa ki bashitam kinang yo jingkoi jingkia ai ki kuon ki barake ga ski ka kinang yo bom mai halo jangi ai ki badu patoi kinang yo jingtagen ai ki kastan ki ba shale be kallang ka patte kamda me ha kamadi pur kinang yo jingtagen kinang yo jingslor kinang yo mensiem benyai ne ha ga jinge kastan kanang roy shushu apade ki bru bampat pediang ke me hadu minda ha ga jingim chuki ye duai na kabinda gari India baro kabai kamda me ki jaka makila le be ki kastan ai baur ki ta ki ba ki nong shale be ki nang long ke parlo jame ko jisu karku kardo ko jisu pensme ko jisu pengandang ko jisu haleluya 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 Jesus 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 haleluya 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 Jesus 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 haleluya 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 to nginia duai kumba kane ka jimpediang ya ka communion bakoi jame ko tai ka peni lupa ya ka jingyat le jongi ringe thame kuntaro to ai ba kan penmi ya uso jong ka jingyat le ha ka balang jame da ukris utrai jongim amen utrai undon rain khad bathim rengkan bat phiru play badon por baroin karkuyati upa baru khol bado men sim bakoit amen ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jangotrai daga jingim ka jampim isomo yau blai nambar sispa sapunyo en yakmi bakumno kadoro du jisu wala bani kai kenau toi kai pidanga bangalong bajemno galong rupa siauri nasyadu kadono kaburam hokpa patupun pamat sim bakoi Kumbah kelalong haba meningkong kunjuk mentah barabor jenam la jenam amen. En roh Yesus Kristus jenam la jenam amen.